peit shiliang khmat, ngim dei ban bamsap. Kata ka dei ka nongrim kaba ïalam ïa ka rukom pyrkhat ka jong ngi ha kaba ngin pyntlun ïa ki kam kiba ngi dang shakri ïa phi nangne shakhmat. Te kane ka por kaba mynta, to sa shisien ngin ïa pynskhem, ngin pynkynmaw ïa lade ba ngi long ki nongkyrshan prah kiba skhem. Da kaba ngi pyrta prah biang ma ngi ki nongïalam jong ka party ha kane ka por. Ngin ïa ïeng lang, nga kyrpad to ngin ïa tur lang kham hajan hangne ba kham shai ka sngi, khnang ba kham shai kane ka leit. Ba kham shai kane ka leit, khnang ba lada ngi ïoh, lada ngi shait leh kumno ma ngi ki nongïalam, ha man la ki jingpyrta prah ngi da ring video ba ngi ïoh ban upload ha ka status ka jong ngi ban pyni ba ngi la wan pyrta prah ha kane ka shnong, pyrta prah ha kata ka shnong. Wat lada ngi leit shano shano ruh ngi leh hi ban wer ïa ki paidbah. Leit tur kham shakhmat, wan kham shane shakhmat, kan kham shai khyndiat, balei ngin lehraiñ? Ngin pyni ba ngi long ki nongkyrshan prah kiba shai, kiba shlur, bad kiba la rai, ai ka pyrthei kan tip ba u prah kan pher. Namar ngi la dep rai te, ngi la dep rai haduh u 28. Naduh u 28 ngin sa sdang ban bishar ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Haduh u 28 te ngin ïa pat ïa pyrshang. Ngin ïa pat ïa pyrshang. Namar kata ka daw nga ngeit ba kane ka jingpyrta prah kan pynkynmaw sa shisien, kan pynbynnud ïa ka Mawphlang ba 23 mynta ngi la dei te ban jop, 28 te ngin jop beit. Nangne shakhmat ngin trei shitom na kane ka constituency bad na kine ki constituency kiba marjan, kat haduh ba ngin da poi ha kata ka thong kaba ngi buh kaba duna eh 32. Nga kwah ba ma phi ki nong Mawphlang, ki nong Mawngap, ki nong Marbi baroh kiba la ïasnoh ïa kane, phin ong ngan dei ma nga uban pynthikna ba ka Mawphlang kan dei kawei na ki constituency kiban hap ha ka thup jong ki 32 ki constituency. Ngin ïa pyrta ryngkat bad ngi ki nongïalam ha kane ka por. Bad ka por ba ngi pyrta ngin ïa rah kti ruh ban pyni ba ka jingpyrta ka long naduh ka dohnud kaba ngi da thrang shisha ban pynskhem, ban pynkynmaw biang ïa lade ba ngi la rai. Long katba long, jia katba jia, ngin ailad bad ngin pyrshang ïa kane ka party kaba thymmai naduh u snem 28. Ngin ïa pyrta lang bad ngi ha kane ka por kaba mynta. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Sa shisien kham jam. Ha u prah! Ha u prah! Ha u prah! Khublei shibun, khublei shibun ïa phi iwei pa iwei. Ïa kane ka por, mynta shu da kiwei pat ki nongkren, katto na kane ka por ba kane ka jingïalang la wan.